Lidikin College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lidikin College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.lidikincollege.edu.in. Ban nangla shushu ban penjan ya ka jing ajing sekri segi pajba jong them riboy lengba ka jing penyo ya ka jing bicar ka bahok halor ki bamat ya ki jinge lagade haki kot kisla ki kam sensar khadar ka kam khando kam jaka bat ki ki kam ki baki pajba ha ka por ki manswa ki ha ban let chudu jonong ba shlong ban pendep ya shibun ki kam ki bajukta bha ya ka jing lot jing sep mat ki wei Henry mentara ke jing trisitom jong ki nong mikmat pajba se district council lala ban wanra ya ke ne ke jing bicar hanong po ha ka ba on la ban irap ye ki pajba ban yo ya ke jing bicar ka bahok bat ka babej Hene kesingi nagaliang jong Khasi Hills Autonomous District Council kelala ban pli ya ka district council code ka bathamai hanong po Riboy district kum ka nong po branch ha ka ba ha ne kesingi lawan ban pli pajba da ka ba khap ribon kum ka dak jong ka jing pli pajba daw ba Titos Star Welkan ubreu chief executive member jong ka KHDC uba lamprang bala ubreu lampang ka council uba Martil Mukim I Congress Kharpuri uba Jambarwar uba Teiborlang Pathau uba Balajid Rani uba Victor Rani uba ke khars imli ubri nong bisar jong ke HADC kentup de ya uba Pilar Stones im nong shai ubri acting sirdar jong nong po sirdarship elaka lembat kiwe ngan khap il ribon kum kadak jong ke jingpli ya kani ke kut ke jongi hangni apo nong po office pat kajingbu jungi ya kani ka branch hangni hapo nongpo ngi sutu ba kakam ka ba kongsan ka ba kile menta kalong ha ka jingi dei bat ka professional tax humnu ban lum ya kani ka tax na ki briu ki badai ban siwi kani tenreng akwa ban ong ye fi ha kani ka por ba nakaliang ka council kadonru ya ka jing temu ba ka jing perkhat banang pen poiru ya ki weipat kilat lani ki department kenang ba kan long ka jing suk na ka benta ki pat ba ban akwa ban share ba fi hang ni ban nakaliang ni ka isi kum pitep ngilade ban pas ya ka ni ka land bill ka jongi bat leng ba ka ni ka bill lengkot ngakwa ban betai bakala ailat ya ki pajba naki ya ki chaka ki puta ki jongki baki dei banwan lada ki don kam ya ka jing pen scam ya ki chaka ki jongki lengba ka council ka jongi ka bangi issue ka ta dei ka land right certificate hoi ya ki snam ki baladap ngi ai ka land records Henry kani ka land records kam long legal hakmat jong ka an lani om itu ya ka lengba kinu ki tenat sorkar tenre hadin bagi lapas si kani ka an ngila codify ya kata ka bor jong pi ki rang basnong ke ba pi ai ki patai ki dulir ki jong pi ya ka ban pen scam shu da ki sim lari da ki chief jong ki ilaka ki hima bat ha ka jok por ban pa sa district council nakabanta bangin issue ya kata ka land right certificate barhadin ba pilayo ya kani ka land right certificate hinsala ya ka banlet sakinu nu ki institution lani saki bank ki jing don kam ki jong pi nakabanta ka jing suk ya kinu nu ki kam ki ba pi dawa tenakal yang jongi ka isi ngin sepet lese ba ya kani ka bantaro knang ban pensuk iki pajba kam tam ha kani ka thain bordar ke jongi Ibang idon kam ban pen scam mi ki jaka ki puta ngasno ba ngila dei ka por bangin extend ni kani ka branch ru kani department hang ni po nong po kumbala kren dai judge
kai ka function la ni kai ka jing temu jo kani ka kot kalong banwan ra khamjan syaki pat ba ya ka kam bishar khadar kat kum ka administration of justice kalong ba ngi hapo uput usam jong ka schedule area ngidon ya kini ki yeng bishar om day tang ki district court henry nga kwa ban pen kan mau fi yang ni baka bishar ka khadar hangi ukhasi kadai nadu ki dobosno ngidon ni kita ki village court ki ba kaladai ka por ba ki shnong ki dei ya ka ban pen thamai kiladai ban pen ki im ya kini ki village court ki bangi ngidon nang ta ngidon ru ya ki additional subordinate court lengba ki khle nong sanshar ki jungi ki balong kum ki nong bishar hagini ki court bat ka balai ngidon ya ki district court ki bangidon ni ki judge bat ki magistrate ki jungi ngatrai pia kan mau bahagas nem ka baladap kaladon ka jingki win hakaba nakaliang ka sorkar kalapan mi ya ka notification ban pentri kamno ya ka CRPC hapo ka state Meghalaya Brokaway kay ka jing snow ka jungi ha ka to por kalong bad lengba kani ka notification bayo kibor jungi ki district court district council court kindu borno tenrai hadin ba ngilai kendu bat ke sorkar lengbau menteri rangba nakapor sekapor lapan sutu ingi bakani ka notification kan nom kta ya kibor jong kikut kibangingi don lembaga district council ngakwa ban keren syai hang ni banakaliang ka jungi ke council nginom syong klikti nginom ailan bayakani ka bor ka bangingi don bangindu no henry bangidang penklan nagawi ka por syagawi ka por nganget ba ka jingdon jo kani ka kut hang ni kan ai ka jing syakri ya ki pai ba ki jungi ki badon kam kumbala batai mane nadu ki birth certificate nadu kinu ki mokot doma ki bedai hapedeng prariulum bat ngaku aru ban ai kini ka message ya ki bor let's say ki badai nakwe ki kum naka police bagi dei ban sutu baka trial hawe dei bat ki tribal case para tribal dei ban refer Syaki district council court ban ngai tu bakani ka jingdon ka court kan yarap ban ai kam ai jam ya ki lawyer ki jungi ki samla ki jungi ki babun menta hagani ka than ka jungi le se hagani ka Riboy district ki bla pendap ya ki jing puli ki jungki ha ka an le se kan island ai kam ai jam ki ha ka bakin yo ban yarap iki nong song sno kani ka long ka benta ka bang akwa ban kren ha ka jingi dei bat kani ka court tu ipi yang ni ka long ba nakaliang ka sarkar kala airu ya ka we pat ka bor hapo ka council ka jungi bakata ka dei ya ki building permission baya ki jaka ki bahap hapo ka schedule area baro ya ka bedei bat ki building permission la IT haga district council ya mentang idang penteri kam tang hapo ka master plan area henration anda ngilakam ya syakmat ngin sa extend ru hagini ki area ki district baro ki bahap apo usam put usam jongka six schedule kenang ban pensuk iki pat ba ladang idon kam ban teyeng lada kidon kinu jingtei kin hapan yo ik building permission na po district council isamla puli da terter bat ki nong te kam hawarkom kidon kam ban don om takabat serkin rekaman yo ki afitbet per kala pensuk ba habdon kadiga kut te ngaru nukran slam tingaget ba kani ka office bani ka
kut bang priem ta kan ai di sekri ke ba pakai ya phi ki brio jong ni district Brockway but ham tam ni le namar ba mo daron ki kies ki ba ngaru ngakerpa di phi ki dong so stung jong ni ka thai kham tam ki dong elam ha ki bentau pher pin ai di telang ba kan ni ka office ba ni ka bikinong bisar jong ni ka kut bikinong pedet kham kloy ki jing bisar jong ki la de hanong benta kham tam ban kalong jing metoy dem ta ki nong so stung jong ni district Brockway but chu bong mane ba judge ông bà phila bên hàng đi bên hàng đi khám tâm lý cái thôi là mo là pet nọ của ba dọc kỳ khuôn te buồn si như rugi cái độ mo cái lộc mi bên hàng đi juli ông sẽ của ba ula khlat nè ula krat mo te ba khlat te cầm lòng này cái ula krat te hab bale ayu mo bên ai jisling te đó ni cái cốt te ni cái ba hab khat ba mo bên krat mo nomor ba sa don usai te kyong sa te mo sarha mo hap siu by maintenance te ngau klok mi ru mo ba le si klok mi pat yo kyong la dun ka kut hang te I kpal kham itmen mata be no sadiman by benai mo te ne to nai long ta mo te ndai dia abrobot nge telang ba ron ma kut ne ka nong ka jingkur khu ye ni habon ki banta รับให้กิไปบ้ากิบดีสักนิดกทานขนังบากิมนดันกัมบันวันสุริฉลองนักบันตากันดูกัมหักไปดีบัดกับบิชาร์กับจิงดันกัมกับจงกีหอยอิเทปบากสเตทกอร์เมนต์ก็ดันลักจงกับกูทางนี้ปอร์บอยดิสตริกอันนี้กับดิสคอมเซลก็ดันลักจงกับปอร์นักบันตาบันชิมยี่กิเกียสฮับเด้งจงกีกิไทรบัลกิบันหักนี่กับเจลากับจงกีงั้นสแคมบัดกับจิงวันจงกีกับกูหักนี่กับจักรากันล้มกับจิงมันต่อยนักบันตากิไปบ้าสักนิดกทานยากบากันโนกับกัมหักไปดีบัดกับบิชาร์กินยอดลิงบากันนี่กับกูจงกับดิสทริกคอนเซลกับบันลองนำตากันจิงมันตัวจุกี้ขนังมากินลายบันเล็กชักกิวิปักกิจกากิบลาบันวรากันจิงนักกันจิงไงนักกันจักากับบักกี้กิดันนั่นนี่นักกันชนงกับบักกี้กิดันอิสงงบันลิงบากันนี่กับซิกชิดูลแล้วเป็นคำที่หากดิสทริกคอนเซลรู้อมตังบังอินเลจิสเลตแล้วนี่บังอินเป็นมีอีกอันอมตังบังอินเป็นญาติยากันจิงเซนชาร์กับจงอีเฮนรี่กับวันรู้กตากันจิงกับบอร์จงกับจิงบิชาร์ยากิบริวกับจงอีขณะmakan pensuk bat ke banderu nak benta kipat nang song snong jong kini ke jela ke jong kuma pitep kini ke kut ke don ke bor ban bishar ya ki badehi parajat ya ki bomde ki khatsi lada de bat ki we ki jat bri kat hakane rei parajat jongi ki khasi ke jongi hakane ke kut bakin yo ke jing bishar hok lalu ke jing mentoi nak benta ke jing don kini ketbok pakani ke kut kan ai ke jing bishar ya ki kies ki badan kamบัดกันลองกับจิงกรูนำตะกี้ไปบางไอ้เขาเลยเสียนเยาวเสียมจังอีประชิมเขียกันนี่เดียนใบเป็นทิปอีจัดบาลดันกัมบันดันกับกูดฮักกันนี่กับดิสตริกครั้งมันเป็นสุกอีไปบ้านนี่